Katanat custom ha kakhatlay tarik menta ubnay kilayo ban korup hadu arpau tali ki biscuit ksiar ki basyong dor i waypoint saupu arklur tingka nakathain dieng pasok shilong ha kaba kilakem no ru ya uway ubriu ubadon kti. Ya kini ki ksiar ki banabari lalap balaburi ha kajaka balashna kerpang hatra jongka kali ha ki benta kasit pedeng jongka Maruti Eco ong ukerwa balapha u Commissioner of Customs Preventive. Layat huru bakani kakali kaladan ha kadenti banlet syapok barpeta Assam hadien bakala syabat no. Ya kini kiksiar lasop da ka black tip ha ki sauteli ki song balasop span bah bat ki badon baro ka jingkia ka bahadu ar hajar lai spa lai puai point prapu ar gram. Ya uni ubriu lakem no na ka benta ban penlong ya ka jing to okit bat ban lap dien syu ya ki weipat ki badan kti ha kani ka kambe an ong ukerwa. Ha ka weipat ka jingjia kidkhat jong katanat custom ha ka khat sau tarik no opra kilayo ban korup hadu sanpau teli ki pla ki badan baro ka jingkhia ka ba hadu khandai spa sanpau kilo urunsun ubadai tenrai na po China bat ubadon ya ka kerteng huwa guang ya ki bala nget bala khai be an lingba ki jaka khaput ka jing to okit halor ka ni ka jingjia kalaya chakman ong UCCP.